Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kahnyo Trep National Youth Front East Khasiels District Kaladawa ya ka Sarkar Jilla baka Dayban Ken BI no yakinong khayi drug kumbala Ken BI nya ki sengking atyar halor konong rimba u drug uday jingdi ubala penjot ya ki babon ki samla bat ubala wanra ya kalanot bat ka shempap ya ki babon ki long yeng long sem hapo kani ki Jilla Hakajing keren bat kilat patay kubor u President jang Kahnyo Trep National Youth Front East Khasiels District uba blessed kar ula ongru kasengkan persyajur ya kijing ai no objection certificate syaki brio kibatmu ban bu ya kidukan dekiat laniki wine store hasilenter ka surak ka banlech sya Negrims Hospital kabadon hakasnong maudiang-diang Shillong New Township dan boy ki issue ka bangiwan ni kalong bangin persya ha be day bat ka jing ai NOC jong asnong umpling mo umpling lang ta ka jing ai NOC hangte po israwat hang to po lailat hang to kuwi kan ti kan ismau pat kuwi bin isnai krim bat kuwi bin ispo umpling tinakaliang ka jungingin haban persya ba jaga ne madalele lu ginum sya am kaseng ban play one store hang to bagasnong kisnong ki badan bentah hang to man ai to ba NOC ti namar hisu thu sya hi bangi phai meta ka jingjot agari ba ka jaj man lu jungi khamtam e ki khun samla menta ngi le bi man khun be namata ban rai ka jing bha man rai ka jing khamtam e mo hi ka jing kerni habangi keren dei tang ka kya habangi keren ka jing kerni ka long wat drugs ru hi ubun sin ka long bang ka menta ka tu ka linti ka ban le ka hang tu kin ai hang tu laila ka long be hapadeng sinta lo ka tar kan kata ka wi e kan long ka baja burom e ka jalla ka chungi baro ka wi khamtam tu ka linti phi menta kan wan ka new shlong hadian ng pini so bagadiga linti ka ba baro kinong sumar kinong pang wana wig jala ki wig state apa ki wana po ni grim du ki habia le pang to tika e ka ban pen ran ka long ka jala ka chungi ka long ban i de dukan kia bakin yang harus surok ni dalile ka sang nginong sya ban ni persya ba jakta dalile ru ya ngada ai ki jthos ki dia la de ai complain ci DC ngada ai complain ci po exercise ru ban ngada ai ka complain ru shat ki shnong ki ba ai to ka NOC ti nakaliang jugim ka sang hingin persya ba dalile ru har de dangin umsya namar fi habang hi phai mata fi ka e ba ka jaj mariu jungi glas dang man ngam ta ndi e tang kata ka jingwan ka that jungi brio manaba ngre ka e ba ka khun samla jungi ka e ba ki long ying ki long sem ki kimi ki pa hagini sni ki ut ki linya fi wat hadu ka shnong ki thau ru mata ki ut ki linya ka e ka ba chalai ka long ba ndi tang ka kian ong fi wat drugs mo ka basusi kan ong fi ka don ka por ka ba ni kum ka sang ni lap ginong ki wi khna nang ni po la chmia hi ale dong ka koi dukan tu ikta ki marbam la tu ikta ki skrat ni okem dalai okem ki shnong ni le samangi de ngeli pe janta wi khna ba di drugs ka basusi ka long ba mantang ong fi nang lapat itu khna ya laming spo julu para dala poi po julu para hajan police station kudau bakane ka ketem kadai ka ketem kadai ba di drugs kinok di drugs kidan nakta fi ga wi manginele persya kalong untakan nga baropon ngi cukran hi pai tung kate po hang to po kalia fi kitu ki illegal hang to ki besar khai ginong dikyan balik sarkar kamla man weng kitu namar ka kyat an ong fi mdei banga keren persya yunong di ne yunong di ne handai de manyat kan kalenti namang i baga judgment reu jungi khun samla nada desperate ke jing em ke myo kam myo jam phai sa sarkar dan jing kermen e ru em ke ding sarkar ke mentale te nakaliang ke jung iru dan lele hi ni haban yang persya am kesang banyak khun bai ka jing sni nginum sya khamtam e ki wine store ki ban roots rock ki ban hajan ki school hajan ki hospital da lele ru nakaliang jung kesang bat nang ni khmat ru ni kesang nan kren so ko ki issue ne kalong ngin yele persya drugs fi ka basong leran yan ong fi lada ka sarkar ka don hi kata ka jingmot ka basisha bani khun drug som dan jing e re ka basong si ka long ba phin le ya pa puluru kinong di drug dar daulan ti mano ba haban khmi kata ka de ka kamram jong sarkar kam de kamram jong ni lada ka sarkar kamla kan ha ba IT ngi ka chunef ngin kan dang ngi ngin thwet mangi kamtam e iktugi nong khayi ki leaders ki main
kiba wanra man penjot ya gari bagajat bende juni ngi da snow si ngi da snow pang kaman sim habangi pai shadum shanen ki long keme ki long kapa babun sen ki ya kendo asorok nanti skin ki ong yingi yarap lem kani ka jingjot ka bau drugs ka kiat kala hakari bagajat bende juni kala kata haduk kata but what ki kimi ki ma ki ong imdan jik ngan chu imdan jik sok chu habagi khun kimi ne yang nasem na maru drugs tang mi na po yeng po plau la yo dengan ong ifi ka kamhi la ka sarkar kamon umdan kano kano mamna dang de drugs ne dang yo drugs tumud hai ka sarkar ka bu e ka jing em jung samla hai bak sarkar ka bu e kala wei jung gari ba ka judgment dio jung sarkar ka la man khen bi an yung HNLC dei kari man khen bi an yung new drugs mo kadi man khen bi an bat ka hawak la khen bi an kadi ka kam juga ngam tip kan siat na kan le umnu ne kitu ginong kai naman ngitip ba hikai bandi drugs ya ke manwara u drugs ka jalna jungi ban hikai khun samla jungi bandi drugs mdei hi ki jat bandi jungi ke basdam dei dikwi pat ki jat bandi fi ti langa kwa nong fi ba sarkar kadi ban sim khia kan ada way no ikman constituency la jong udon ke jingket kle dei ba usulet banyalap election tang hakapor ba udon kam un ladam tu un i ki yap kiat ne ki yap drugs ne ki yap ngandu pi ka way ka di kamram jong ginong ikman banra ai kani po ka house ke gidon kishnong umplik mo hap kashnong umpling rung i ba ka ai nusi bang na clean exercise bang i lala po khmat jong disi yong bang da lele ginom sha habang ingi nang yakun man ya penduk mo ya ka jing snew kari ba ka judgment dio jogi menta nong di kiat fi body kiat judi sendi persyang tang si jing tap nak jing tap po si pela po si bitor po si ten hab khadu ka jot mano jot ka judgment dio jot ka yang kasam jong kari ba ka judgment dio jogi udrox ru nang kong shu ia hab khadu ndala adab nang tu ndala barai haban thiet tiki baduk ki bajendal ki bamdan kamai ni yang asang le umno ki hapanik tu banyo itu tendo along adik pat finle kumno pinpendo kumno inagalian ko chungi hi da leleng ik persyar bai sarkar ple ga ngan ong hong fi kamdan ka mamla ba sarkar lada ka mon shisha dei umdan ka mamla tengi pat yo manginang shutip hi wurwel ba kidon ke jingai anu sina kalian wasno dei mangin kli detail se kata pingin pat ngila kendu yo exercise room yo assistant commissioner ru ngila pan ke detail umpat la ban coba tamatang ko wi ong habala don ko complain ni ngiru nginum la hi banyak sekat kini ki wi kendiat banai ki balek nyok mo ilap ngan ong fi wi khna ubaki la ya bat usnong la chumya hang ni jan di office tindak lapat ang tu ngilik pej ong badi khna mulai mar ngaru ban ri no mulai ngasulik pej dangan alik pej ngalap ong ni khna ki ong ba tu na po dukan tu uski secret tu ki jimbam utu ka bayo dan armut ke basausi kalau boi dukhar wi khasi yo to dukhar khamlap la phet ba ti to khna dangin akem gani katai ngi kli ung yong ade nong di drugs ne di nong di ong ade nong di ting nong ngi kli nang no mayo ong drugs tiet wi ala mingi katai bala shabun paramata de containment pikan ma tu mo apa jalu parang tu ke tu mamata containment la pan pra ka tu barong tem tu uang hang ni gi de gi nong di gi don hang ni gi nong khai drugs gi don hang ni ti fi hajan tu containment fit pi ke dan police station tinganam kan no ai police department mo hendrai ka wei ka bang kwa nong fi ka de kamram juga ka government sarkar nakwa ba sarkar kan nada kalong yen kin bi an no kan pi nada ka HNLC la man kin bi an ben penyon ben tronnya ka diuniru ding jo yu ku suoj bang kwa nong fi bon penyap ya ka jaj meriu jungi ti kitu ki drugs ki bawan atip lada ka government ki simkhia ba kan ganga lambe hi kita na po jala jungi ban tuat diki mdan jing e ba ngam ong ya kata bang khlam persya yu nong di ni nong de tama long ka di bandan da ka limit ken ha ke jika ba pingbu ki wan sto ka di bandan ka kham tam e ping pe hang ni bag long ta pinayat na tu kan wan kan new long hi hadin tu ka negrim ka dan hang tu hang imtip kai ka plan juk sarkar new long laban bu su college ki institute ong tu menta nakshwa phindum situ la dan dukan kia ta ai ban kada la ki kwa man thit kia ta kin thit ikini ki wan store la de ai yu ka government kan Andre hang tu ka dan bi hajan senang ti laila kan kata ik mau pat kan kata ik ni krim kan kata ru ik ni nang upling dari kata ka jing ai license ngi kene katai hagi ceka badai kamde kamram chunga kade kamram juga matam kadi men pet ke chwa mde tang mon ong bala yo pisan ne bala su yo revenue sarkar kan le kat bomon klem pet pat ya ka akor go prom ya emlang ka salang
ya ka yap pat ke im baki khun samla kari ga chai bri